Shwa bangin sdang ya ka kubor, ni kyrpang ipi ki nongpek, ban subscribe ya ka ni ka channel, ban click ya notification bell, bapin yo ki kubor na ka jylla. Meghalaya Tobacco Control Cell ryngkat ka Sambandh Foundation ban ka tnad pule puthi ka jylla ban ong duma ni ka world no tobacco day 8,000 akulai ki Khynnah Skul hakani ka jingïaid rally against tobacco ryngkat ki plakat bat ki jingpynta halor ka phang ka baong my Meghalaya Tobacco Free Meghalaya yakani ka rally against tobacco la pynlong kyrpang na ka bynta ki Khynnah Skul naduh ki lower primary upper primary secondary haduh higher secondary kaba sdang naduh bnai Ïaïong haduh ka khat khandai tarik Jymmang 8,000 akulai na ka liang ki Khynnah Skul kila shim bynta ryngkat ka Riam kabek halaki jongki Jaitbynriew Khasi Jaintia Garo kabala bnai ka jinglong kyrpang jong ka jylla Meghalaya hi baro kawai la yatu baya ka ne ka program la pynlong hakadur jong ka jingïaid kaba kentup naduh ki block level district level pada state level hakaba ki nong shim bynta kin upload ya kidur hakaling bala de pha syaparo ki skul.
Choose life. My friend. My friend. Tobacco. Tobacco. My friend. My friend. Kill tobacco. Nation. Kill tobacco. Nation. Choose life. Choose life. My friend. My friend. Tobacco. Tobacco. Say no. Say no. Say no. Say no.